Ku play parlok sa sisin ni pedang song bayi pi syaka program ke jongi bat mentas ngi dan hang ni bat uhe jong ke seng Voice of the People Party kata iba Ardent Miller Basaiawmoit iba ngi lai wanya kenduk shani shalai kor banyak keren bat i halor ke ni ke jingjop jong ka Voice of the People Party la ni ke VPP ha KHDC ka bakla yokur hadu palat kumbak nyau teligi seats sendai ba bat kum juru ya jingla ka jong ka banyo pra teligi seats hapo Giant Hills Autonomous District Council ti kublish bun ba ikni ka jinglong lok loy ka jong pi banyak keren bat ni tani kong ba ngash kwa bentip na pi sngo kum no menta kublish bun kong iban te ngangi pi so tho hi kum u no ngalam joka party hadin ka jing tristam ni so komen ni so dap ka jing komen bat ni so banai nu en kong yu blay bat banai kublay ikipai ba ki bi ki ba seisin kelapan pau ya ka jing chene ka jing ki hangi kum ka party bawa da paling ki jai lynti ka ba mo ka jing jai lynti ka ba sohsat ban ki lai ai ka jing karshan hangi kum ka Voice of the People Party ka adu bangin dala ban yo ya ka single largest mo hakani ka KHDC ban ngila aro ban job adu prasit hapo Giant Hills Autonomous District Council Telangi pasha KHDC mo ba kum pi om tan khat nyau teliki seats play yo hi ban thau ke AC ke jong pi ti kat ba la dangi phai presh ka Giant Hills Autonomous District Council hatu pinya sno alam bat ki we ki seng riulum ne pin lem pin shonga ka liang persha pi ke bedi bat ka Giant Hills Autonomous District Council ni sngori banai lat shoi kini ki MDC ki bersha jet bakini le commandment tarsi bat bakitu pat ki ba khamna ban poi shaka thong joga jingjop bakin mo kin ya pentingan ni laki jongki nong kershan hai ki constituency ki jongki marga jingile ka don ka job karem bani tip hiru ba ka jing bamla ka jing ban poi ha ka number ka bangi ngi khimin te po Giant Hills ka ri mar ba ki pai ba joga Giant Hills kimio ya ka ju kala banjit ko mayo ki pai ba po khasils ha po Giant Hills ka jing penon kam daga bor ka jing berngem bersep ba ka jing jubor ka khlang palat ba kalong ka besusi ba hadin bangla pentip sya katanan ka ba dipek la kalong sya district administration sya returning officer ba sya DCA ngila ai copy sya chief secretary ngila ai copy sya DG ya kita ki highly sensitive polling station ndrai ka besusi kalong ba kim shimbu kita ki lab jing ada pahara ba dena kata kadau ki bon ki constituency ki beri ki sya berngem ba kajing berngem kajing penting Henry nga suman aingu sahi se ni ki pai ba jing ka Giant Hills ki bawa da pring kata kajing kon ka bajuat ila la ban job adu pratli hagani ka sin ka mamanta ti kum pi ong mentan ba ka di kata ka jing le da ka bor ka bor met ba ka bor pisa ka ju ka por Giant Hills ti kum ka seng kum nu thrai nang ni sha khmat phila ban ile per shai kita pi kum ba kalong sagawai ka disadvantage yang i sapo Giant Hills kalong bagi constituency te ki red palat pi ki red palat kimlong kum ki MLA assembly constituency katang ni pa ki MDC constituency kilong hi ki assembly constituency te kamde ka ba sup mo ya ki pasani bakin penkam lesi bakin berngam dekat pasate ka sup ka jingedon benta jing ki bor snong bor thau ka ki nong alam snong Giant Hills ngi ka ta ka shai ka dar ka jing pen pat ki tu ki EVM machine kani ki dak shin ki don ki jing berngam bat hadu ba ki be ye ki polling agent ki polling station phila ban so tho kata ka election ka balong hapo Giant Hills tendre haparen kat kata ka bangi ngile pe tang da ka bor jing ki pin so tho ngiyo hadu prasit pratli ki sit tingi nget banang ni skmat kanang kiu ngin haban nang ikon ni kan ka thama ngin island ba kan ka bor ka jingle bor ka jing penting pensmit ki jingle bomhok ken beteng hapo Giant Hills kan de sakoi ka mission ka bangi kum ka party ngin dang beteng nang skmat tingi te ba ka VPP kam pat de ka seng ka bala rem kam de ka seng national party ru kadang shu mission ndai watla kat taru hakini kniat senam mo kelala hadu kat ni ban yang lagi kecat ban job hadu kat nyau teliki seats ha KHDC tika tharai ka ketik jingmut ya upat ba bo unjit ya kan ka party pi ngimla ban len bo pat ba kham tam ki long kmi bi ki samla mo kila kwa pala de jingkala ka jingkwa ka jingki jingkala namar ka jing her jo ka jala hi bro koi ki pat ba mata kitip ke ka jinglong ka jong ka jala ka jing kitip ya ka jing her arsut kitip baga jala jong ke wei na ki jala ke ba dukta ma ka than chate lam ni jong ri India kitip baga ke jala ka ba bamsam kitip baga ke jala ka ba kitram bat ki i ki jinge ka chama phai ka ba ki i ba kita ki bri ki ba na ka bor pat
ki bet ki biang ki ko yo ko kon te ka don ka jing thrang jong ka jing kala den rei ka government ko bakalong ka persang hi ban panan kam bat ki party ki ban ka bor ki persang ban panan kam phi ka jing khun ko jing ko bakalong ni khlmi khun tang election MDC ban le chu pai ba na ban ya khun ya jimut ka jim khat chu pai ba la ne ban change ka ta mindset ka chu pai ba ban appeal pai ba ni ha ban ni khun da ka ba kilawan ra ajubori ki ni ki issue ki bom don ki jing sno ban ni da ka ba ki persang ban keno ba ka PPP ka de ka ba EC ki dor ba snong ka ba yang ka ba ko ban pen tren ban le persha ban pek po pek ben ni ki dor ba snong ya ka ta ngila de ban penchai ngim don kum kata ngi klem jit ben le thama ba ki dor ba snong de ba don ki no lam snong ki ba sha liang ki ba persang ban khang la ni ngi ha ban ni khon ka ta ka de ho ka jing ki persang ban wan ra ba mangi ki BPP ngi de ki be nyau ben ni ki media mo ki press ka mi ngim dei bangi don kum kata de ba don pa ki nong tho ko bor ki ba sha liang te ka ni ha ban ya da ya le de te ba ni tung ko te kaya ba sungsi kanong baki persang ban sim kabu ban penon dor bangi ngilong persya ya baro ki media ngim don kum kata bat kum MLA nglara bon sen ya ka jinge ajeng ki nok tho ko bor po assembly dari bi check ek proceeding pen lap ni so tho te hot kum ka party ngim la ban kmil ti ba baro kan kersyani nama ngi trowa ya kanong rim ka ji baro ki don ko ban ji ya ka bakiman la kanong yu briu le ni ya ka party ten rei kum ki briu ki badon ki benta ba pher ki kam bangi trei ngim dei ban pedan kam bakla kan ya ka kam bangi tre kum ki no tho khobor report la ngi le bakla report ngim la banong ye henry ba phin persang ban pen thami ye pa ba ban misli di pa ba tingi so ya ka tangi hapan kren te ki no ngalam snong phila ban num kristiani ka ta ka party ka bor ka NPP tama wat pedan kam bakla ban khangla pat ken ye ki pa ba la ni ngi ka party bangin rung shishnong gi tha ban kren ka don ke ji tu khu ka bakum ka ta ka ba tang ki kat to kan ni ngim ye tum khu bar borok ki no tho khobor ni ong tang ki kat to kan ni ten ring kau kadon ka jing persang ban lumlang ya ke konhon jing no tho khobor persya yang phi te ki nigri ki jing e ki bang hapan ni kendo nolor bang hapan le so pai ba nolor bang nge khon ka election claim pisa mo claim khawai claim ai kya claim ai ngim don tang ki suki ban ai ki pai ba bakin shong ngim don tang ka sha bang ai ngim don ka bai kali ki pai ba ki wana le de ka de ka thama ka shir kai ten ring so ban ai ngo sai sinu ble ka jing shania ka jing hu ble ka jing yi ka jing pai ba ya ka ta ka jing trawa ka jing ka ta ka nongrim ka jing bangen ra ka san sha ka khalar ka bkhoi bangen rat ya ka bam sap bangen rat ya ka jing dok bangen rat ya ka jing le shliang khmat bangen rat ya ka jing le bor ka ta ka re bo pai ba u phai shi kam dei ka no ko ka de ke nongrim ka puno pai ba baru iru bangi kum ki nglam ni yang scam ya ka e bangi ong ngin le ka e ka party ong ngin le ngilong decisive kum ka party ya ka bangi lamut ngilong firm fi na ta nga persang ban preso thui pai ba ka don ka je phera padeng ka contain arrogance ba ka contain firmness ki don ki ba ong bangilong arrogant ngimlong arrogant we are not arrogant we are firm when we want to decide anything we decide we call spade a spade ka ba ja po nong stonya ba ngin review ka result man ta ka peli ba ka bangi le ka long ka ba dei ni job nong stonya ni so thu ngin num tangka ya ka bangi dei ban le te ka dikata ka jinglong ka jingi kum ka party ka ba yo ya ka jing shane aji ki pa ba bat ka nongrim ka bas khem jo ka party kum pi ong hi ka jubab jung pa ba hi men tak la pen ishai ba ki pa ba ki yang halor ka ki jet ya ka nongrim jong ka seng but om ya ka pisa la ka jo por nganget bi ki jet ya ki ni kertong ga ba phi pi yang ka ba sna ka long ba bon ki ni kertong hi jan baro hi ki don ya ta qualifications ko ong no ka ba bon ki don ya ta ka jingnang jing tep kum lon penyat i ban pe ban puli ki an kanun hang te ha district council te ha ba pi ji ki kertong kin ba ka e ka ba pi pe ha ki ken ka kum no pi pen shong nong rem ba kini ki long hoi kini ki long ki ba dei ban mi khmat na ka ban ta ka seng pi ka baning kong e ka bangi ha bangi pe ki kertong nam ta ka MDC election ni pe ya ka loyalty ka jong brio ane jong ka brio how loyalty are hadu kono kilong ki bala ban shania ba ki don cha ka jing thu ban ra ya ka nong rim jo ka party ban klan ya ka nong rim jo ka party an ni pa ya ka kardan puli ka jingnang ka jing stan mo ki dei ban la ban so tho ban discern ya ka ba dei ka bam dei te ba kin so tho ya ka application of law ha ka kom prakhat kita bar khoi bat ngi ka party ru ngi ai ka workshop ngi ai ka training ya ki bat ngi la plat ya ki shabar well guarded pi kom ka party te ka ni bat ka sincerity ke jong ki ka ba palong ni kom ka party ba ni yen alat iki bat ki wei bat ki don ki ba piang ni dan don kam ban pinit lun nam ta ka party na mar ngi ong ba
pirung syaka party mde eta menile election nginum la ban syakriya ga jai beri tangkumu MLA MP MDC ki party workers ki balong committed lani ki ba ultimate ban mesiam khana ban klan ban ra ya kan ngrim jong party tinga bangi phai mo ki bun ki baong ba ka BBP ka numla ban thau prathai than ha ka por MLA election sindai phila pen mi saungut ki MLA hading ka turu ki dang don hi ki jing ong hading ka turu phi pen mi sayu MP se da man ta ba de ka long ra kum ni ka pha ka long ba ha giant hills phi pra ka po GHDC phi do kha nyau tli ka ni hi kla dei lupa ga jubab ka ba ka seng ka ai chau pai ba ti ni nge ju ba ka ni ka MDC election kan dei ka mau jam long kan dei kan pen i kan reflect ya kata ka performance ka jing sai kam jong ka VPP ha ka MLA elections ka ban wan ar jar pra kumnu thrai bi khmi anti kumnu thrai phi ha to ka VPP kan la ban thau sarkar ha ara jar pra phi ngila I lupa ya ka jing ko jong ka jing kala mo kani ka jingjop ka jing ka MDC mo ka bangi job single largest kum ka party yang ni bat bangim dan kam ka support jung no bangin penya ya ka dis council kani hi ka penisha but ngim aratin bah ka arpra ka voice of the people party kan capture ka ya ka sarkar namar balai hajain hills kanum long kum ha ka MDC election fi ha ka giant hills election MLA kan pair na ka MDC election but menta ki pai ba public piso tu kadang don apa yang kata kajing shifting kadang sa kan ka license namar ba ka kaput kadang apa yang kita kena dalam ke bakila mateng tang ba penjob MP ru ha bakile bani kondo iki MLA ki on kele chutu MP para pe te menta lada ki jet ya ka voice of the people party ha kan ke MDC tele se namar ka jing long ka jing penhar kaput jing kin nong mikmat jong ka giant hills ki MLA ya ka kam ka bodu MLA kinum le na ta ki le bor ki berngem sibon ke te upai ba udang le si umpat not than ban mo ban ai kata ka jing kersan ban pau ya kata ka jing kersan yang ni kom ka party ka don nga sutu ka jing shifting ba crown ring ni sutu ba kam sim ju pai ba giant hills ka kwa te na kata ka daw kam don than kanum don ka jing ni ha bangi ya ka ni ka result kom ba ka long manta te hagabri baka performance ka jong party pan phingir ila da kan sha pai pai ba ba pe preventive ka bor jong MLA ka bor jong MDC ngin trei tangkat kum ka bor bala ba yangi Borders Council phia ban sothu ka ban ta ka jong ya ka bangi dei ban le ngin le ya ka bangi la ban le ngin le te phim la ban community pot bu MDC un trei ba trei MLA ya ka taru ila da ban pen shai ting ngai ki pai ba kin pe yangi kum ni trei kat kum kata ka mang kamang jam ka bala mang nam ta ka district council but ya kata ka party kan le kan pentingna baik bangi la keluar pai ba haki mat jingkular ngin pendep tingla cringe pa ka giant hills ba ka khasi hills mo ki constituency bishani ngi phai pre support ri boy hadu piso scam pila kmilanti ba ka BPP kan job hadu lightly ki seat sang te por ri boy pe ka jing sha hi ka bangi ngi community ga long ba kum ngem dei banduna ya ka sal ten rei ni snu bok no ya ka nong po ba hangi ngi sotho phi ba ki jaka ki ba ni don kam bani khon ba ki ba ki jai ban riu ki ba ki jai ban riu ki pe ya ka BPP ya ka voice of the people party nei kom kata ka party ka badi ka regional party ka balong mo ka ba le si ka ba ki sngo bangi persya ki te ka don ka jingle persya jong ki bamdei na ka jai ban riu ko jing te kan heru ni sotho kom no ban sa pe ban sa le ban sa pen be te andai la kam dei na kata larki sngo thu ya ka jimut ka jungi lar kimliat haki propaganda jungi ki wiki political party ki ba penting ki te nginu mar tin bagin job ikiru den re ka por kan batai ka por kan ya ba wat makiru kin sa sutho ba ka jingong jingi bagi ka regional party ka banginu mala ban compromise ba ka hok ka jing tan rai ka jing reclaim da pendu pa ka constitutional rights ka jong ki ka hok ka jong ki mo ka kum ka constitution ka por kan sawan ba ki kin sa thu ba ka ba ki sngu thu ya ka voice of the people party ka long ba bakra te na makata ngi don ka jingkermen ba ha ka MLA election ngin kham le ba shu but to ngin la ban job khambon ten re kini ki lightly ki constituency ki bangi job ki hi ki bangi la community bangin job ten ring la community sa la paring kini ki atli bangin job hoi ni so thu kadon constituency jerang constituency ka bala khle plat bat ba ka mo ka jaka ka bayar ki wiki ki jabri ki le bon te ni so thu ba ka fight ang to ka nong tai te wat la ka taru ngi wan balai ya ka pol kam dei baduna kai
Hamala ki constituency hi lara ka VPP kaman bahar mot kanwan balai. Tekani ka peni hi ba ka jing pai kaman hi jung boblon balang ula pai manta sha ka voice of the people party. But na ka week election sa week election ki pai ba kenang sutho. Tikitu ki bam pat yo ban karshan man kani haka MP election ki la karshan manta haka MDC election. But kitu ki ban num karshan manta kanwan hi ka por ba ken sa sutho bang ila bakala. But ken sa ai la ye haka arpo para. Tapi lala am suthi hapo Giant Hills hari boy khas hills na do menu. Ti menta hak ki jingkran jungi belada pila batai sha pi pinyale ban room shapo Garo Hills ru na menta kan ka ML election ban wan ti pila dan lupa kita ki plans ki strategy na kaliang jo ka seng ba kumno ba kan ngile bersha kita ki kumpi ong ki jingkan thol ki pen ki jing penting pen smi ki we seng sang perthai pi kumbolong mentai na Garo Hills ki pek mi ya ka MDC election. But mene bontli ki message ki mangayo bontli ki calls mangayo na Garo Hills. Ba ki ai khubli but ki onkla dei Singapore ba hin stang no seshni. Garo Hills ki kwa but ki pek ya ka voice of the people party as a party which is against corruption. Ka party ka balong yang persya ka corruption ba ki sothu ba ka corruption kala kata hadu kata ta ya ka Garo Hills. Te ngam aratin ba ka party kala ban sothet Garo Hills but kum bakalong ki pai ba ki jonga Garo Hills ki pai kandon ka jingakhun kandon ka propaganda namar kini ki party hi kade be ka political propaganda ka ba ki let show pai ba mo ki issue ki babon kade be ka ban mislead pai ba ban create confusion pai ba te ka por kadang don ini kom ka party bangin nang yo ban pensai ki ni paro de nak ta kadau ngas ong bakan bah bakan ka debate but kita ki lawyers mo ki no sayai hagde baka article 371 baka taka schedule ka bakila pen sutho baklai pai ba ban ngas hotona bakila don ki media ka bon sakman bakin conduct ek debate bakan sa long hadian joka assembly session nama mantang lah hapan wan assembly session tengok ki pelong hadian ka assembly session kenapa pai ba on shy on sutho de isu ban shy lam bakla khamtam ki pai ba ke belanang ke basta bakin pen sutho lem ya ka jingiaid lynti namar ha bangile keleng matangi persang ban batai ka political history juga jamri te ondang ila yo ya kata ka debate ngai pai ba sa sai kada manu bai lam bakla pai ba te kin diat mo ya kata ka jing belong detail ya kata ka 371 ila banyak kan hadian tangi penloi ke pan discussion hira ya minta ba nama ki bon ba ki ba kren pangkan article 371 hatuna kalian ke jong phide ka miglai ka la ni ban yo ya ka article 371 ha bala dan ka sik schedule pi minta ngi haban sothu shwa ya ka jing don kam la ka don kam ne em nginum kren la nginyo ne em bakala don kani la dangi don da kata kor kom perkhat ka perception ka bakum kata ka bumut ngila ban kli kumju ya kitu kinong lam ki be hill state ha to ko por ha ngila yo ya ka district council building ni dang kwa full fledged state ka bakong san kum ki nong lam ngidi masuthu sha ke ai bangi don kam kinong lam ha to ko por ni ki suthu bangila don kam ni yo full fledged state ya complete statehood ki klem ong em yo ngi du no i district council ne pila dingi perkat kum ta temot kam no ngi bengi ki kum no ru tingi hapan suthu ta ka i bengi don kam pi ya ka jing don kam te ka tang secret detail namar ngam ko bakan bla no sikram bagi pai ba no snap kin kam sutana ban snap ha ta ka debate ka bengi tai te ko men clear ni mo minta phi no doubt phi thau EC hapo KHDC hato phi lai de biarai halor usi candidate ka party kan session I por idang sha kidang don ki procedure kan don ka mo ka vote taking ke MDC nang to kan sadon ka election chairman nang to ya ka EC I por dang sha tang ko abanum penthut ya no mantang singin ala ki bikin celebrate baki na katarang ya lum lupa ki hakini ki sing ila de blun ila de ban keren lupa ki menta kasing ke de kasing bikin lekmen ngim ko aban penthut ki tingin sa ya shong hakini ki ni te ba ka ha ka PPP ki ba job ki ko ong ki long mi kmat mo kini ki women representation ki bon na ka seng jong phi ka nung ki kan thegi bala poi shdu ka thong ki ba poi sha ka thong jong jingjop na ki hin remote la ba ki long kami ki bengi sei hadu sawot ni job arngot nang ni bar arngot na Giant Hills bat kuma oi pilar ka don ka jingle ka ba hok ka ba be ka ba ko kuma ka long sha castles ngin job khambon na po Giant Hills but lesing ila ban job show kilom kami nak te kani ka de ka ba ka party ka ko aban peni ngim ko aban kren bangi buromi kilom kami tan ka ktien
ni sei ki long kami begini ket lingkor lem ngim ko aban obu samlau de kalawai ni ai tiket iki samla ki babon mo nak parti jing ai beki berikan pe iki kam ki bangile ni kren bon ka tien ho na mar ka de yang ni ban kren ban persutu ipai ba de ka kam ru ka kam kraw banyak ka tien bangi kren te ka judge ban kan judge sing bat ka history kan sa kan mau ini hadian tingi te be ba banang ni khmat hi ka kin sadan be ki ka tu ka ni ngot ki brio na ki ka tu ka ni tli ki seng sang perthai ki banwan ka pp banwan pan tiket na mar ba phila jukran tangi ka ni ba ka vpp ka kwa ban sei da ki kartong ki ba ki new blood mo ki ba ki brio ki pa ba kin jet la dag wan ki ni ki nong ki resign perthai ki barena ka ki seng ki wan ki kwa an pan tiket la ne ban penya so le di ba ka vpp ha to pipli la lynti la da kilong qualified eka criteria ka jiki ka shong haka takan la da kilong qualified amar ka don ki criteria ki don ki yardsticks ka bangi apply kumno ba phini tiket na ka party ka jiki te hangim don bathamai don barim te la da kilong qualified kat kum gani ke kriteria ke bangi po desing pila banyo tandi ba pension bano nomor bangadi kortong ubangan job ngim consider ya ke winnability as a factor okay kata kata kan nongrim ko jing na tara bangi ai ticket ikibri don bang believe ai ticket itu jom ngim consider ya ke winnability factor ni don la ka jong ka criteria but bun ki ba ombu tu num jom de ki job mata ki ba bun ki ong ba ni num job ni ai ticket ndai ni job nomor ka don ka criteria ka bangi ni apply kan I think kumangi chukran oma ba shwabing boy shika message ka jong piken mas kwaban kini kami ba ni te ba ki bon ki chicken tho ya ka seng ba pilap da ben ong mene kawai na ki long ba ka don kani ka kila ai tag mo voice of the president party ti kumangi iha po jiao ka jing sto jong pi pen jong pi but iba adul but kumnu pila ben resolve ya ka to ka issue but hadu ba kertong jo VP la pen job na dia pi kalau kami kila banong kumno kibri kila bandon ko hok baken kan tho kat kum ga jing smo jong ki they have that liberty ni de ginong lampai ba tenre how far it is true kan bakata ka party ga the voice of the president party ki founding member jong ka party ngilong intact ngilong one mind one soul one body the entire team of the state executive committee ngilong kawai except one who disagree with the decision of the party the kumnu phila banong ba kata ka party ka bodon ka ju khat mo 99% ngilong ka ju khat banong ba ka di ka party ka jong we individual hang tal abun mo Joint Secretary, Vice President, Joint Secretary, nang ta kidon ki MLA, kidon ki spokesperson, udon treasurer, udon finance secretary, udon ki EC member. Teknik ka shlong ka jing keno ka bom don nongrim. Ka jing job ka jing kini ki armut ki candidate ki baka party ka decide ban nominate na po jayao, ban na po mau khar kala batai speaks at all. Baka decision juga parti kalau right. Wala dah kidan ki bom satna. Ti kado ba ka kubor ka bikwa ya ki nongkershan jo ka seng ba ki pa ba jong ka bri nyong trapi. Pi ka kubor ke bangadon ban ong kolong ningkong ngapan pau ka jing sngungu ka bakrau ka jing ayu play. Ban ngadon ban ai kublay ya baro ki pa ba nongkershan jo ka voice of the people party. Ki bala pediang ya kan nongrim ka bangi terwa. Bat ki bala ai ka jing kershan ban nga kwa bahaga ni ka si jong ka jing lekmen kini lekmen da ka akor ka buram mo mangim kwa ru bagan don ka jing kan tho persha ki nu gu pat ki we ki seng sain perthai la ki we pat ki be le persha ini mar ka ni ka jing le jong ka nongrim ngela job ya ka nongrim ya man ta kan ni ngela yo khan nyu sit na ka arphondai ngela yo phra hapo giant hills na ka arphondai te ka jing tu ka jong ka long ni lekmen amat pen sosi ni no ni lekmen da ka jing tip play bat daga jingkot ru jingmot bangin dangai penklan ya kan nongrim ko ji bat ka jingkersang ko ji khnang bangin yo banra pat sai ko ka thong jong jingjop ba ka ta long house name ar popra Kublai ba ka por jong pi ba sashi sin ni ko ban ai kublai ya pi mo ti kublai shibun ba congratulations sashi sin biang mo kublai shibun thank you
Dia perlok kumtu pilai sngo ya kajing kren ya kajing pen sngo jong iba Ardent Miller Basaiawmoit badai presiden jong ke seng Voice of the People Party ke bawa na pedeng jong PPT hi ba kadai ka ladi ke bekat ka VPP la ni upra ti ba ni kermen ba kini ki jing kren ki jong kila jong ilala ban pensyai ki katu ka ni tli ki mat ki badan ki jing bam syai mo kum ki article 371 bakum ta ter ti pa ba yai ne bat ni forefront media hadu bing ni syam bing ba pia ka we ba kapor ngadi ipan ki tio mauri na ka mentau forefront media ku le yo pojong pi baro